Khublei ïa phi baroh ki paralok ha kane ka por ba mynta, kiba ïeit ki jong U Blei. Hangno phi don ha kane ka por ba mynta, nga kwah ba ngan ïa duwai ryngkat lang bad phi ha kane ka por ba mynta. Hangno phi don, ïoh lehse don na pdeng jong phi, phi don hapdeng jong ka jingpang jingshitom. Katba phi nang peit ïa kane ka program jingduwai ruh phi don ka jingpang ka jingshitom ha ka met ka jong phi. Lane ki khun ki kti jong phi ki pang ki shitom, lane u kpa ki ïing u pang u shitom, lane ka kmie ki khun pang shitom, lane kiba ha ïing kiba ha sem ki jong phi. Ha kane ka por ba mynta, kum u shakri jong U Trai nga don ka jingkitkhlieh kaba khraw kaba nga ju ïa duwai, ïa ksait na ka por sha ka por ban ïa duwai namar kiba pang kiba shitom. Kino kino kiba ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong ki, nga ju don ban ïa duwai namar jong phi. Te kane ka por ba mynta nga kwah ba ngan ïa duwai ryngkat lang bad phi. Te hangno hangno ba phi don, phi ïohsngew, phi peit ïa kane ka program jingduwai, nga kwah ban ong ïa phi, pyllait ïa ka por jong phi, sngap bad shah shkor, ïa shim bynta lang mynta ïa ka ktien ka jong U Trai ryngkat ki jingduwai kaba ngin ïoh ban duwai kane ka por. Kaei ka jingpang ba phi ïakynduh, U Trai Jisu un pynkhiah ïa phi. Kaei ka jingeh ba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi, U Blei un pyllait ïa phi. Katkum ki kular ki jong U Blei kiba long hooid bad amen. Uba dei u juh U Blei, uba leh ki kambah mynhynnin, uba leh mynta ka sngi bad uba leh lashai ka sngi. La kano ka por phi peit ïa kane ka program kam pher. Phi peit mynta mar shu pyllait, phi peit lashai, phi peit la shi sngi, u dei u juh U Blei uban pynkhiah ïa ka jingpang, ïa ki jingeh ka jong phi. Donkam tang ba phin ïoh ka jingngeit kaba skhem haba phi wan sha U Blei. Katkum ki kular ki jong U Blei, Blei u ong skhem na ka ktien ka jong U Blei, na ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 22. Uno uno uba wan sha nga lane uba duwai uba kyrpad, to un kyrpad lane un wan da ka jingngeit kaba skhem bha. Te kane ka por ba mynta ki khun ka jong U Blei, hangno phi don, phi la sngew sohsat, phi la sngew jynjar ïa kata ka jingeh ha ka jingim ka jong phi, lane phi la duwai ne bad ka ïing ka sem ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa ka jingbit jingbiang ka ïing ka sem, hynrei phi khlem pat ïohi dien, ïohi dak ba U Blei un jubab bad un pynkhiah ïa ka ïing ka sem. Lane ka jingpait, ka jingpra, ka jingbym ïasngewthuh jingmut, shi tnga, shi lok, shi khun, shi kti, lane shi bahaïing, shi bahasem. Te ha kane ka por ba mynta nga kwah ba ngin leit ban ïa duwai ryngkat ha kane ka por, bad ba U Blei un pynkhiah phar ïa phi met bad mynsiem. Wan sha U Blei da ka jingngeit kaba skhem, U Blei un pynkhiah ïa phi, U Blei un pyllait ïa phi. Nga sngew kan don ka jingpynkhiah na U Trai. Katba nga nang kren ïa kata ha kane ka por, nga sngew ka kti jong U Blei ka don ha kane ka jaka. Bad ka don ha kane ka jaka ka jong phi ruh. Blei un ktah ïa phi kane ka por. Blei un pynkhiah ïa phi kane ka por. Nga sngew ka don ka bor jingpynkhiah. Nga sngew ka don ka bor ka jingtrei ka jong U Blei. Nga ïohi ka kti jong U Blei ka trei ïa phi kane ka por. Kato ka jingpang kaba la shong slem ha ka met jong phi kan khiah. Kato ka jingeh kaba phi kynduh ka jong phi kan leit ka kyrteng ka jong U Jisu. Sngew ïa ka bor ka jong U Trai, nga pyllait lut ïa ka bor ka jong U Blei. Kano kano ka jingteh, ka jingban khia, ki bor ksuid, ki bor khri kiba ban khia ïa ka jingim jong phi kan leit ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ha kane ka por ka wan ka bor ka jingpyllait lut ka jong U Jisu. Da ka jingjngem snam ka jong U Jisu phin long ba la khia. Da ka jingjngem snam ka jong U Jisu phi long ba la lait lut noh da ka kyrteng ka jong U Jisu. Khun ba ïeit jong U Blei, ïoh lehse la bun bun snem, la bun bun bnai, la bun bun taïew phi la shah ha kine kiei kiei ha ka jingim ka jong phi. Phi la ïai khmih ïa la ki khmat jong phi. Phi la ïai kyrpad. Hynrei nga ong ïa phi, kane ka dei ka por kaba U Blei un leh kambah ïa phi. Pdiang ka kyrteng ka jong U Jisu. U Blei un pynkhiah ïa phi. Nga sngew ïa ka jingpynsleh jong U Trai kane ka jaka. Nga sngew ïa ka bor ka jong U Trai. Ïoh don na pdeng jong phi, hangno hangno ba phi don mynta, phi la sngew duh lad, phi la sngew duh jingkyrmen. Nga ong ïa phi, wat nym duh jingkyrmen. Blei jong ngi u long ka jingkyrmen. Blei ka jingkyrmen un pynkhiah ïa phi. Ka Salm ka nambar kaba 121, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 8, ngan pule ïa phi katno ka jingsngewthiang ïa kine ki kular ka jong U Blei kiba ong kumne. Ngan khmih ïa la ki khmat sha ki lum. Nangno kan wan ka jingïarap jong nga? Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Un ym shah ba kan khih ka kjat jong me. Uta uba sumar ïa me un ym samthiah. Ha khmih, uta uba sumar ïa ki Israel un ym samthiah lymne ïohthiah. U Trai u long u nongsumar jong me. U Trai u long ka jingkah jong me ha kti kamon jong me. Ka sngi kan ym shoh ïa me mynsngi lymne u bnai mynmiet. U Trai un sumar ïa me ha kaba, U Trai un sumar ïa me na kaba sniew baroh. Un sumar ïa ka mynsiem jong me. U Trai un sumar ïa ka jingmih shabar jong me bad ïa ka jingwan shapoh jong me, naduh mynta haduh bymjukut. Ïaroh ïa U Trai Jisu. Uta u dei U Blei uba pynkhiah ïa phi. Une u nongrwai Salm u ong hangne, nga khmih da ki khmat jong nga sha ki lum, nangno ka jingïarap ka wan? Hynrei ka mynsiem jong u ka phla bad ka ïathuh, ka jingïarap ka jong nga ka wan na U Trai. U Blei uba ïarap ïa ka jingim ka jong phi. Shano phi la khmih ïa ki khmat jong phi? Shano phi la peit ïa ki lad jingïarap? Phi la peit sha ki bahaïing basem? Phi la peit sha ki paralok jong phi? Phi la peit sha ki briew shnong briew thaw? Phi la peit sha ki baheh ki bahaiñ? Phi la peit sha kiwei pat ki lad jingïarap da kiwei pat ki jingngeit, ki jingduwai ruh? Te hynrei ka khlem la wan jia, ka khlem la wan hap satia. Ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phi peit ïa kane ka program jong ka ktien jong U Blei, to phin peit noh sha U Jisu, u nongpynlong, u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong phi, uba lah ban pynkhiah ïa phi. Lada ki briew kin ym lah ban pynkhiah, ngan ong ïa phi, U Blei jong phi u lah ban pynkhiah. Markos lynnong kaba 10, dkhot kaba 27. Naba ha u briew baroh ka long ka bym lah, te ym ha U Blei. Namar baroh ha U Blei ka long kaba lah. Ki khun jong U Blei ha kane ka por, peit ha U Jisu, u nongpynkhiah uba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Katno ka ban khia, katno phi sngew sohsat ha ka jingim jong phi. Hynrei ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, U Blei te u don ban pynkhiah bad ban pyllait ïa ka jingim jong phi na kata ka jingteh baroh khoit. Peit ka ktien jong U Trai u ong kumne, uta uba sumar ïa phi un ym samthiah bad un ym ïohthiah. U da ri kyndong ïa phi ha ki lyoh kti ki jong U Blei. Bad u da ong ruh, u nongsumar jong me un kah la ka kti kamon ka jong u ïa phi, un da kah ïa phi, un da ri kyrpang ïa phi, ba kaba sniew, ba ka ksuid ka khrei, ka jingpang, ka jingduk, ka jingthngan kan ym don jaka ban tare ïa ka jingim ka jong phi, namar phi don ha ka jingkah ka jong u Bahakhlieh tam eh. Nangta shuh shuh ruh u ong ba mynsngi ka sngi kan ym shoh ïa me, mynmiet u bnai un ym shoh ïa me. Ka kren lada mynsngi phi ïaid phi ïeng phi don ha kano ka jaka, u kular ba un ri un sumar ïa phi. Bad lada mynmiet ki wan ki jingtriem ha ka jingim jong phi, U Trai un don lem ryngkat lang bad phi. Donkam tang ba phin ïoh ïa ka jingngeit, ka jingshaniah kaba skhem ha U Trai, ki khun ka jong U Blei. Nga kwah ba ngan duwai kane ka por na bynta jong phi, bad ba U Blei un ai ka jingjahthait, bad un ai ka jingpynkhiah ïa ka met jong phi, ïa ka mynsiem jong phi. Hangno phi don mynta? Hangno phi don? Te phi don ka jingpang ha ka khlieh, katba ngan nang duwai na kane ka jaka, buh ka kti kamon jong phi ka khlieh. Phi don ka jingpang ha u ryndang, buh ka kti jong phi ha u ryndang. Phi don ha ki shkor, ha ki khmat, ha ka shyntur, ha ka shadem, ha ka kpoh, ha kano kano ka jaka kaba phi don ka jingpang ring ka tyrsaiñ. Katba ngan nang duwai na kane ka jaka, ngeit na kane ka jaka ba phi ïohsngew. U Blei u don ha kane ka jaka. Nga ïohi, nga ïohsngew, U Blei u don ha kane ka jaka kaba phi don mynta. Ngeit, U Blei un leh ki kam ba. Ngeit, U Blei u don ban pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Blei u long mynsiem, hangno hangno ba don mynsiem jong U Blei, hangta ka don ka jingpyllait luid. Te kane ka jaka ba phi don, don u mynsiem jong U Blei, bad ka don ka jingpyllait luid, ka don ka jingtrei. Ngan duwai na bynta jong phi da ka jingngeit. Phi ba pdiang, pdiang da ka jingngeit. Sa ai ka burom sha U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Hangno ba phi don, Trai jong ki kam ba u don ban pyllait luid ïa ka jingim jong phi. To ngin ïa duwai kane ka por. Ko Pa bakhuid, nga wan sha me. Trai, kine ki khun jong me Blei ba don bor, kiba don ïa ka jingpang ha ka jingim jong ki Blei bakor. La katno ki la ïaishah, la katno ki la ap, la katno ki la khmih lynti ba kin ïoh khiah, kin ïoh ïa ka jingpyllait, kin ïoh ïa ka jingpynim, kin ïoh ïa ka jingpyllait luid ïa ka jingim jong ki Trai, hynrei ki khlem ïoh satia. Nga duwai kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, bad da ka jingngeit ha me u nongpynkhiah uba khraw. Nga hukum kane ka jingpang ba don ha ka dkhot met jong ki baroh da ka kyrteng ka jong U Jisu. Long khiah kane ka por. Leit kane ka jingpang. Peit kane ka jingpang. Jingteh jingkhum. Peit. Ka jingpang na ka khlieh, ka kti, ka kjat, ka met, ka phad jong ki, ki shkor. Ka ryndang ka jong ki, kti, kjat, ka kpoh snier baroh. Khiah. Kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Trai, nga hukum ïa ka jingpyllait luid jong U Jisu Khrist. Ha kane ka por, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka don ka jingpyllait, ka don ka jingpyllait, ka don ka jingpyllait. Peit noh kane ka jingteh jingkhum. Luid noh kane ka jingteh jingkhum, kane ka jingpang baroh. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai, hooid. Ai nguh ïa me Jisu, me la pynkhiah ïa ki. Me la pyllait ko Trai, nga sneng ïa ka jingpang, sneng ïa ka jingduk, sneng ïa ka jingteh, sneng ïa ka jingthut, ka jingim jong ki, dei ban leit ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka wan ka bor ka jingpyllait, jingpynkhiah da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ai sha me Trai ka burom bad ka jingpyndonkam. Kyrteng U Jisu nga duwai. Kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. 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 Trai un pynkhiah ïa phi. Trai un pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi. Khublei shibun ïa ka jingshah shkor, ïa ka jingbynta, ïa ka ktien ka jong U Blei ryngkat ka jingduwai. Ngeit U Trai un pynkhiah. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ai ka burom sha U Blei. Wat nym sngap jar. Ai ka burom sha U Blei haba phi la ïoh ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa phi. Phone ki dei ki nambar kiba ngi la ai hapoh screen. Nangta phi lah ban wan ïakynduh markhmat bad ngi sha ka Prayer Counseling Center. Kiba bun ki briew kiba pang shitom, kiba shah teh shah khum, kiba ngat ha ki jingriam kiba bun jait jong Soitan, ki wan ha kane ka jaka jingduwai. Blei un pynkhiah ïa ki, un pynkhiah ïa phi ruh kumjuh. Shim ka sienjam jong ka jingngeit ha kano ka jaka phi wan. Wan, ka jaka jingduwai jong ngi ka don sha Nongstoiñ Town. Wan da ka jingngeit bad U Trai un pynkhiah ïa phi na kano kano ka jingteh, na kano ka jingpang, na kano kano ka jingkhriew. Kumba u leh ïa kiwei, un leh ïa phi kumjuh. Un pyllait ïa phi ruh kumjuh. Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka por. Khublei shibun. Amen. Amen.